te mentang wan lam shpi ke jingithu khana shaphang kane ka sheikha mara princess jong kane ka UAE ka bangitip kata ka United Arab Emirates long kane ka de kata ka khunsim ka bakraw bat ka deiru ka briu ka bariu spa ba bat yakala penbiang de kita ki briu hapo ka yingsim kat ka ba maka kawat kat ka ba maka kadon kam ka jingim ka jongka bat loong ka de ka princess kane ka sheikha kala pendep ikata ka jingpule ka jongka hakata ka school ba apo Dubai bat ukpa ujongka ukerting uta Sheikh Munobin Muhammad bin Mona Moktau une ude ukpa ujongka bat loong ba kane ka sheikha kadon hadu arpsangut ki shipara lingba ukpa ujongka bat loong ru kane ka sheikha kadai kata ka khunsim ka ba paunam ha hapo kane ka ri Arab bat hapo ka perthei hi baro ka wei bat loong kane ka sheikha kala pendep ru ya kata ka school ka jongka hapo usnem ar hajar ar pulai bat hadin bakala dep ya kata ka jingpule ka jongka loong kitalong kubor kala penlong ya kata ka jingkhawai ya tho syungkurim ka ba he du ngala banong hapo kane ka ri UAE bat ong utanga ujongka udai uta unong ruai ram bat ong kala pendep ya kata ka jinge tho syungkurim dei husnem ar hajar ar pusau hakapor ka ba maka kala dapurai kata ka snem ka ba maka kala yo lai phuai snem ka karta bat une utanga ujongka pat ulayo sau phu teli kisnem bat ule shong ule sa ringkat bat kanika khunsim jong kanika ri UAE bat khendiat ni phai kane ka sheikha kadai ka wei ka riu kanthei ka bala no senyang shibun ikita kijing yaram kadai ka briu ka babha kadai ka briu ka bakloi ka ban yarap yeki wei pat ke badon kam ya kata ka jing yaram bat kane ka sheikha kadai ru ka briu ka ba paunam ha long kitlong ha ka por ka ba maka ke tho syungkurim bat une unong ruai ram kalabut iki kendon ya ka ba ukpa ujongka ulayalam bat iki an ki kanun namar ukpa ujongka udai uta vice president jong kane ka UAE bat udai ru uta menteri rang badu jong kane ka Arab bat kane ka sheikha ka im ka shong ka sa hakane ka nongba ka bangitip kata ka Dubai kadai ka wei kari ka bakraw tam hapo kane ka perthei bat kadai ka kari ka barius pa abha hapo kane ka perthei te tangkine ki kantin ka bakhandiat ya ka ba mangang skwa e ka ban wanra namar nga yu i lingba ki comment section ba ki bun ba ki parlok ki bakwa e ka ban wanra ya kane ka sheikha ya kane ka khunsim jong kane ka UAE rei tangkine ki kantin ki bakhandiat kublai shibun